ngai ngo yublei hakane ka por namar bangya kum gane lat ban ban biang se chin pat shapi ban keren ne gane khubor ka jong blei ngai khublei ro phi baro haga kerta utrai bro nong panim uchunga uchong phi uji stress utrai ulong badap daga jingma utrai jisu uit palat yangai phi na kata daw wan long bru shikin ka berthai ban yap hajrong jongni phna ban siu spa ban siu no ekaram me kukuna namta ki pop chunga ban chaphi na kata daw ka khatin ka jong blei na kong na ka sti ka ban kong yonis klong ba ar ka thor bar ban ma u hiru ulalong ka kuna na ka banta ki pop chongi ba omtang na ka banta kita ki jong ni hi henrei na ka banta ki jong ka berthai baro utra jisu urade ban siu ya ka kuna jongani ka pop hajrong jongani ka phana ka ba uyap upan mi ala ka jong ka snang na ka ta utrai ulong ubadap daga jingma don dap dang jong phi hangni mata pi sngap in khubor ka jong blei mata pisha te shako ma ka pop keron ka jing prem ka jim ka jpi pisngo ba omdon shu ka jingma ranga kwa banong phi ba ka don ka jingma lad pi phai shu trai daga dot not baro ka khatin ka jomble ka ong ba ujisu ong naga gospel kat kumulokas klong ba khalai kat khot ka ba lai nga ong ha pm handai lamda phi kala ka bomut phi baro phinjot no kumchu ong Jesus Christ langi ngim tre ban kala ka bomut hadin bagilio sngo ya ga jingkhot ga jong tra Jesus Christ hadin bagilio sngo ga jingkta ga jong bele ka don jang spi ga jipndo spang ka pop ka bangi ngile largim phai shotra daga jingkala ka bomut baro nginjot no ong ga ktin ka jong bele haga jing shisha ublei umkwa ba ko wero ko mensim kan jot no rei ulai hanga phi ka mon lai lut badai manga mo phi ke banjit haganu kulanti ka bangi singot hu bangi de ban yat utrai daga jing in hado mata udang yai khot ki babon bha ki mising ki bakoror udang yai kita udang yai kren langba ki bru ki jong u langba ga jing alap langba daga ba phi pule ka ktin juble langba daga ba u mensim mo kho jong ukren kidon shibon ki benta ya ka ba ublei kidon shibon ki lenti ya ka ba ublei ukren yangai phi daga jing in hagaba ukwa ban ma bengai phi bangin phai shu daga jingkala ka bomon ktin ka jomle ka ong balan ngi pule naga sam ka baspa lai phu kat khot ka balai bat basang lara mai khmi ku trai benda khmi thu ye ka jingle boman atrai we yu bala ban yang hangni uskri jomble hangni ong lara mai khmi lara mai pech ka pop chunga chika jingrang kang chunga lani chiki pop chungi omdon uweru ubala ban yang khmat chung utrai haba upech changa spi lara upech yaki pop chunga spi lara upech yaki jingrang kang chunga spi anomdon uweru ubala ban yang khmat chung uble namar baro napdeng jingi don napdeng jingi jing shate chako ma ka pop omdon uweru ubahok ong khtin ga chung ble bat kane ka pop kala penle ra ngai pi kane ka pop kala pen mala ngai pi kane ka pop kala yalam ngai pi ke ke jing jon na kata kana khtin chung ble ka ong hang ni balada uble un khmi un da pe ya ka pop chung spi anomdon uwe hiru ubala man yang khmat chung ble hagat khot ka basaw ka tin juble ka ong henry hame don ga jingma khnang banyo shepting yemi ka bumut ba haba ublei upei shanga shpi upei daga jing isnei upei daga taga donut ya ka ba ukwa ban map ya ga jim ka jinga ga jongpi ba hadin migin yo jingma khna bangin tip bangin nang bangin shepting yo try haga ga jim ka jinga ga jongpi kan ko we ga thei na ga tin ga jongblei ya ka ba phila ban sem ka gospel kat kumulokas kalong ba new kat khot ka balai pen ru ter ya ka ga kan thei om sem la tip ya ka teng chuka om sem la khot hiru wat ya ka teng chuka om sem la khot ka da ga teng re la khot ka kan thei ga ba pop namar ba kan kan thei ka la bon palat ka pop ka ba ka le na ka daw la khot ya ka ning thei ka re kan thei ga ba pop re ka sngotanat kalong ba ka tin chumle ka ong ba u jisu ulio i ga donut jong ga kan thei kani kan thei kat ba ujisu dang shong hagiyeng jong Simon Parsi ong ka tin juble kani kan thei ga donut jong ga jingkala ka bumun dagi jingjang umat ka kalawan bandem krup aki jat jong tra Jesus Christ
bat kene kedai ke jingkala kemut jongan ke kenthe bat ka ktin jong blek ong ba namar bo jisu yo I ke dok nun jongan ke kenthe ke dok nun jong jingkala ka bumut ke dok nun jong jing thelut chotrai ke baka ka sngut hu ba kadon kam jingmam jisu ka ktin jong blek ong ba ulama beka ulong lama bigi pop ke babon jong pha namar utrai ulwan chini ke berthei om ke ban penrem re ke ban penim na kata kada jisu ulama bigi pop ke babon jong ka ukun senang area hadin ba ula jingai na ke yeng jong pa jong hapleng ke jingkerdu jingbam hasam sniang udon uku jumut ban yeng na ga jaka ka ba udon ban le phai shi yeng jong pa jong ngio I ba ku pa jong udap da ke jingmap kene ke kren ye ke jinglong jong ublei ke dok nu jong pa belong ublei ujunga jopi ke ga dok nu ke badap da ke jingmap let se don nap deng jopi pi ong bangam don jingmap shu yenga let se don nap deng jopi pi ha ba ke jing penrem nakadaw jong pop klim nakadaw jong pop area nakadaw jong di kabam ke ketin si ke ketin sang nakadaw jong pop thok ke pop syukur ke pop bam sap ke pop tu ke pop peniap riu kenu ke pop ke bapile om don ke bom la bat ublei utra jiske sulde paniap ajrong jeng ne phna ban ma bat pen khut yang ai phina kata ke pop ke bangi ni syate syakhum utrai oleh depan yap ban siuspa ban thit yang ai pi de ke snam ke jong ke badon kam yang ai pi kelong bagi don kam begin phai shotrai balai pin phai no shotrai jiskres hagan ga por ke bomenta compare ke pop ke bakumno ke pisha te chakom phai shotrai jiskres de ke jingala ke bomon phai shotrai de ke jingala ke mut namar ke tin ke jomble ke ong nengkong yonis lonong ba nengkong ke khandai ba ublei ulung bayai ne baru bohok ban ma bat pun khoi yang ai pi naga jingbom hok baro ong ga ktin ga jongblei ka badon kam kolong phai sho trai jisu kumba philong wat pen e la ka jong ga dot nun wat pen e ya ka dot nun ga jong pi wan phai no sho trai jiskres kat ba jisu dang khot ye pi balai pim phai no sho trai jiskres ka ktin jomblei ong nau isia long ba saw pu saw gat khot ba ar po ar ngala pendam no e jing palan jong me kiba kum ulo barben bat igi pop jongme kiba kum ulo to phai shanga namar ngal siuspa yame utrai ong ngale deban pendam no kita gi pop utrai jisu ule deban yap hajong jongene pnala ar jar snem tam le no chidin ule deban siuspa igi pop jenga jong pi kabadang sa menta kalong hangni ga tin juble ka ong to phai no shanga phai no shotrai nagalti bomman jong pi phai no shotrai naga pop klim ga pile phai no shotrai naga pop area nakano no ga pop ga pile phai no shotrai daga jingkala kemut pinyo I ba utrai un map ye pi utrai un thau thamai ye pi utrai un weng no ga to ga pop ga to ga barim naga jim pi un bu no ga ta ga jim ga thamai bat pin man ya ga ta ga jim ga thamai ha ga ga jim pi ha ga ba pina ban ya sprang pilong ga jingar khunam ta ki veipat ki min seng gi bo kodor Kibriu ki bala pai sha shotrai jisu de ka dot nut baro ki yo igi jimap ki yo igi jing thau thamai bat kilong sha gibriu ki ba yeng scam haganorim ki ba ya chaprang ki ba yalap ya gospel ge jong tra jusques ki ba bon ba ki mitsing ki ba khodor haru ki nigisi ki ba utrai u pendon kam borba kalong kita gibriu ki ba shate sha khoma ka pop ki por ko msha ki bala im ga daga jim ki ba na sarniu jong jiap hakata ka pop ka ki shate shakum hakata ka pop ka bakile addicted hari kita gibru habakile mat utrai ngio I ba utrai upedon kam borba eki baleng ba gitu gibru kidan chibon ba ki mse gi bakoror ki ba wan phai utrai daga jingla kamut laba ga jingalap ga joki laba ga jingdwa joki lang ba ga jing chekri ka ba ki kidon na kata ra ngakwa bandong pi utrai ulong badap daga jimam namta ki pop jonga ba jong pi ka badon kam kolong phai no shutrai jusques daga donut baro wat shongsa hakatu ga jaka ga ba pipidon yeng jot nakatu ga jaka ga ba pipidon ka ktin ga jomle ko ong no isia kalanong ga banong ga khot ga ba khat phra ka ktin jomle ko ong ba ka ne ga de ga jing khot namta kita gi bru ki shate shakom ha ka pop u isia ong kumni lanong man kong khot khat phra ali ti tungin ye sa nyalem ong utrai laki pop jong pi kilong gi basaw han kin li kat ka yor la kila saw bthu kin long kumunyo lang brot ong ga ktin ga jomle aling ni sa nyalem la laki pop jong pi ki saw han ga ktin jomle kin li kum ka yor ka badon kam golong wan phai sho tra juskus kum philong
wan che utrai Yesu kumba pilong wat ong ngan le kata swang ngan le kata swang ngan le kata swang ngan wan pat che utrai ri wan kumba pilong che utrai Jesus Christ rengkat gi pop chu pi renjan wan aling ni sa nia ong ketin jomble lagi pop chu pi kin sa hanyan kin li kum ko yor ong ketin ke jomble kabadon kam kulong wan che utrai Jesus Christ utrai ulong badap da jimap ke snam jong uji su ke don ni gabor ya gaban pen khoi ya gi pop ke jong pi ya gaban thau thmai pi ya gaban yalam ni pi ya gaban ai bor am sim gaban pen shlur pi utrai ulong badap da jimap wan pai che utrai kat ba kapor kadang biang wat jong sa kan saka ba pidon kat ba utrai udang khot ipi kat ba pidang yo sngew ge sur ge jong ble wat bu teng ban wan pai che utrai wat kan pat ya ka ba pi yo sngew lada utrai kuta ke don spi lada utrai pen kendu ipi smang ka pop ka ba pi pile wan pai no show try wat pen slam show wat bu teng na mar ke ne ge gm ka bangi iman ka berthai kalong ge gm ka bom tikna kalong ge gm ka bangim tip lanu ngin late ne ge berthai kalong ge gm ka bangim tip lanu utrai Yesu wan ban rong no engai pi na kata ka daw wan pai show try just kat ba gadang biang kapor kat ba pidang yo snow yaga surga jong blei haka dot not pi baka dei pi bepin kala ka bomut bapin yo yaga jima wan na shotra Jesus mo pilong ngangai utra Jesus un map un pen khoi un thau thmai yaga ji im go japi ublen gor kho